ka ïew, ka dei ka ïew kaba kham shongshit bha na pdeng ki ïew baroh. Pdeng ki ïew ba nga la leit ki ïew Bhoi ki mut ki dei ki ïew ba kham shongshit bha. Te na ka liang jong nga nga poi kane ka ïew, te nga don hangne na ka bynta jong phi. Te hangne ngin ïa shapan ngin ïa peit ïa kane ka ïew. Okay, te ngi ïohi hangne peit ki don ki jhur kiba, kine ki dei ki jhur tynrai kiba shait die ha ki ïew Bhoi ma. Peit ki don kine ki lung, kine ki pashor, ki shriew, ki jait soh ruh kiba pher bapher bha. Te kane ka ïew ka dei kaba kham pher na pdeng ki ïew baroh. Te na ka liang jong nga ruh, na ka liang jong nga ruh peit nga la thied kine. La thied soh bad tyrso. Okay, te mynta ka sngi ngan bam soh bad tyrso. Te ngi ïohi hangne ki don ki jait jhur kiba pher kiba pher. Ki jhur khlaw ma, ki don ki jhur kiba pher kiba pher. Te tang ba mynta nga kwah ban wad sa u soh jew, ngan ïoh ban khleh bad une u tyrso. Te ngan wad shuwa soh jew ma. Don haei soh jew? Don soh jew kong? Don. Nang wad soh jew. Te kine i shane peit ki don kine ki. Wow, itna best kan. Kenapa? Wat la ki bun haduh katne ruh hynrei ki soh kiba nga kwah ma nga. Ym don soh jew kong? Ki soh kiba nga kwah ma nga ngin wad shuwa namar ba ym don mo. Ngin ïoh. Ki bun bha ki jhur hynrei uta u soh ba nga wad pat ngam ïoh. Haei, haei, uta u soh. Soh jew. Te kane ka dei ka bynta kaba shakhmat jong ka ïew Nongpoh. Te ngan sa pyni ïa ka jaka kaba nga shong dukan ma nga, ka dei kham sha kyndong hynrei nga ngeit leng ba kane ka live video jong nga te phin ïohi ïa ka jaka kaba nga shong mo, tang ba ap shuwa ngan sa pyni khyndiat te ngan wad sha uta u soh. Ka long kaba eh phi trai ban ïoh ïa uta u soh. Don soh jew kong? Soh jew, soh jew, soh jew, ini jynjar bha. Oh, ini soh jew. Katno soh jew kong? 15. Soh ai ar tylli. Long ba plastik. Te mynta ngan leit ban khleh da une u soh ma. Une u soh bad une u tyrso. Te nangta bad une u soh. Soh thiang, soh lyntra. Lei ma kong. Okay. Te paralok mynta ngin leit ngan pyni ïa phi ïa ka jaka kaba ngan ïaid, ka jaka kaba nga die jingdie ma nga mo. Te ngan pyni ïa phi. Te lada phi wan na katei ka liang, na katei ka bynta. Katei ka liang ka dei na surok, katei ka liang ka dei na surok mo. Te lada phi wan beit ïa kane, wan beit shakhmat. Te phin i kane ka dei ka surok kaban ïaid beit beit sha Umden. Ban ïaid beit beit sha ka ïew Umden. Te ynda phi la leit shane shakhmat, te ngan pyni ïa phi ka jaka kaba nga don ma nga. Te ka suk ba lada phi ma phi ki paralok kiba peit ïa ki video jong nga, te ka suk ba phin peit na kane ka bynta. Na kane ka bynta ka don kane ka tnum kaba don kine ki dak ma, phi, ki tnum ba don ki dak. Te phin phai sha kane ka bynta, phin jung sha kane. Phin ïaid beit shatei shaneng. Te phin ïaid nangne shaneng. Te nangne phi lah ban don sha katei ka liang. Ka dei shatei sha na surok ka dei shaphang ka diang. Lah ban don shane ma. Te phin sa sngap ruh ïa ka sur kaba nga hla. Nga hla ïa ki jaiñ kiba bit dor, ki jaiñ kiba 100, 100 ma. Te na phi lah poi ha kane ka jaka. Te phi la kiew beit shane. Te shane ruh ki bun bha ki dukan jaiñ, te phi lah ban ïoh ki jaiñ kiba pher bapher ha kane ka ïew. Te phin ïaid beit shane. Te phin peit na phi lah poi kane ka jaka ba die wait dei. Kane jaka ba die wait. Ki don baroh ar liang ki jaka ba die wait hangne. Te ka don ka jaka kaba die kine ki blanket ne ki kombor. Te phin wan ha kane ka jaka. Kane ka dei ka jaka kaba nga shong mynta ka sngi. Te ngam pat tip pat ha shem taïew ngan don ha kano ka jaka, ngam pat tip thikna. Te ïa mynta ka sngi hi phi lah ban wan ha kane ka jaka kumba nga la pyni ïa ka lynti. Te wan beit ha kane ka jaka. Te ki don ki jaiñ kiba pher bapher. Te phi lah ban ïoh kine ki t-shirt. Kine ki t-shirt ki don ki cotton, ki don kine ki ba long sai khñiang mo. Te kine ki jersey. Ki jersey kiba long kumne. Te kine ki dei ki jaiñ ba 100. Te phi lah ban ïoh ruh ïa kine ki jaiñ jong ki kynthei mo. Kine ki dei ki banian jong ki kynthei. Ka pyni kine, pyni kine, pyni ha. Bad kine ki dei ki blouse jong ki kynthei mo. Ki blouse jong ki kynthei. Te hangne phi lah ban ïohi kane ka dor mo. Peit kane ka dei 99 tyngka. Te hynrei nga shim tang 1 tyngka mo, nga die 100 tyngka ha kane ka jaka. Te ka mut nga ïoh nong 1 tyngka, ym lei lei. Hynrei ka dei pat na ka bynta jong phi ki paralok kiba ju kyrshan ïa nga hapoh YouTube, Instagram bad FB ruh kumjuh. Te ki don ruh kine ki patlun lyngkot mo, kine ki dei kiba 100 tyngka. Te phi lah ruh ban ïoh ïa kine ki jaiñ, kine ki patlun khyllung, kine ki sweater khyllung, kine ruh ki dei kiba 100 tyngka. Ki don ki size la la ka jong ki size mo, kiba heh ba rit ruh, hynrei ki don 100 tyngka. Te phi lah ban ïoh kine ki patlun syaid kum kine mo, ki patlun kynthei shynrang ruh ki don mo ha kane ka ïew. Ba ngi hap wad pat kumne. Peit kine ki dei ki jong ki shynrang. Te kynthei shynrang ruh ki long hi. Te peit phin i kine, kine ruh ki dei kiba 100 tyngka. Te nangta phin ïoh ruh ïa ki, aïu, ki banian kieng, ki bun jait mo, peit kine ruh ki muffler. Te kine ki muffler ruh phi lah ban ïoh 100 tyngka. Te nangta phin ïoh ruh ïa kine ki patlun mo, peit kum kine ki patlun khyllung kiba rit ba rit. Kine ki don kiba 60, 70 tyngka. Te phi lah ban ïoh ruh ïa kine ki, peit kine ki jersey. Long jersey mo, kine ki dei kiba don color. Ngan pyni ïa phi. Peit kine ki dei kiba don color mo. Kine ki size ki don ha la la ki jong ki size, te ka dor ruh ka don ha la la ka jong ka dor. Ki don kiba 200, kiba 250. Te ki don ha la la ka jong ka dor. Te phi lah ruh ban ïoh ïa kine ki, ïoh ki patlun track suit. Kine ki track pant mo. Ki don kine ki six pack. Kine ki six pack ki don kiba 250, te kiba 300. Te kumto ki jong khyllung ruh ki don ki six pack. Te nangta phin ïoh kine ki cargo, patlun cargo. Kine ki don kiba 550, kiba 650. Te kata ka dei ka jingphah dor mo, te ngin sa duna khyndiat khyndiat. Te ki don kine ki patlun jean ruh. Ki don kine ki patlun jean ruh, te kine ki dor ki long 550, te ngin nang duna hi. Te nangta ki don kine ki sweatshirt. Te phi lah ban ïoh kine ki sweatshirt. Kine ki CK mo. Kine ki barben bha kine. Te kine ki don kiba 450, ban 550, bad 600. Te ki don ha la la ka jong ka jingbha jong ki jaiñ. Te ki don kine ruh ma ki sopti ma kiba nga ïohi shait ïa phong bha ki khynnah samla. Te nangta ki don ruh kine ki jacket kiba bit dor. Kine kiba 400 shaneng, lane 500 hapoh. Te ki don ruh kine ki sweater. Te phi lah ban ïoh ruh ïa kine ki jacket, kine ki, ïoh, ngan ong ki jacket, jacket snieh ruh ym dei, jacket jaiñ ruh ym dei, hynrei peit ki don long snieh na hapoh, ïoh, na kti. Peit long snieh na kti mynta. Ïoh. Te kine te ki bun rong bha. Peit phi lah ban ïoh ïa kine ki color. Peit ki long kumto. Kumne. Te ki dang don bun shapoh ruh. Phi lah ban ïoh ki color la la ka jong. Te kine ki dei ka dor jong kine ki dei 1250. Te ngi dang lah ban duna ruh ïa phi khyndiat. Te peit phin ïohi ruh kine ki NY ma. Kine te kiba la phong ryntih bha ki paralok ma. Te kine mynta ngi die ha ka dor 500 tyngka. Te don ruh kum kine ki color. Te nangta ki don kine ki jacket jeans ruh. Kine ki jacket jeans. Kine te ki dei ki simple ma. Kine ngin ai phi ha ka dor kaba 850. Mynta te ki don kiba 900. Te phi lah ban ïoh ruh ïa kine kiba long tepia. Peit kine jacket jeans ki long tepia, te phin i kumba phong ar stad te. Ki long itynnad bha kine. Long standard bha. Te kine phin ïoh ïa ka dor kumba 1150 ïa kumto. Te phi lah ban ïoh ruh kine ki jacket jeans jong ki khyllung te. Ki long ha kajuh ka rukom, ha kajuh ka style. Ki don kine ki ïoh ki tepia ma, ki long double kumto. Te kine jong khyllung ruh phi lah ban ïoh kumto ha ka dor kumba 950 ïa. Te phi lah ban ïoh ruh ïa ki formal shirt. Kine ki formal shirt, kine te ki dei kiba kham rem. Ki jaiñ ki dei kiba kham bha mo. Te kine ki dei ki jaiñ kiba kham bha. Kine te phi lah ban ïoh ha ka dor 550. Te ïa kata ngin sa dang ïakren halor jong ki size mo. Ka don ka jingïapher ïa ka dor namar ki size ki don la la ka jong ki size. Ki don haduh ka 34 size. Te 34 haduh 40 size. Te paralok lada long kaba lah, phi lah ban wan ha kane ka jaka kumba nga la pyni naduh na surok. Te phi lah ban wan, ngi don hangne. Te phin sngap ruh ïa ka sur kaba lada phim lap phin ïohsngew ïa ka sur kaba nga hala hangne. Ngan hala ïa ki jaiñ kiba bit dor mo, shispah shispah. Hynrei wat la ki don ka jingïapher kawei na ka, kawei ha kawei ka jaiñ ruh ka don ka jingïapher jong ka dor. Te hynrei ngan hala pat ïa ki jaiñ kiba shispah shispah ha ka bynta jong phi. Te kyrmen skhem ba phin ai ïa ka jingkyrshan ïa phi ki paralok kiba dei wan ïew ha kane ka Ïew Nongpoh. Te nga kyrmen skhem ba phin don ïa kajuh ka jingkyrshan kumba phi kyrshan hapoh ki rynsan social media naduh ka YouTube, Instagram bad Facebook ruh kumjuh. Okay, te ngin sa ïakynduh pat bad phi ynda phi la wan ha kane ka jaka. Bye bye.